Umelung bala junyo bat kan mau I daki pait ba ka them ribhoi bat ubalong ru ukaitor hakis pa snem bala lejno uba Rolinson Shadam ubala klat no nakasla perthei ubala thau ru ka jingrwai ribhoi antam ka ba le se lengba ka te ka antam bon ki satip yu put usam batikna jong ka ribhoi nadu kapor ka jing sensar ka sorkar jilla Assam hadu baka Meghalaya kan dayo jilla pura house nem khat khandai spa nyo phau ar bat kumju ru ka badang ye sa hagi thwei do nut jong ki trai muluk ka ribhoi shwa bakanyo eka district bapura house nem khat khandai spa khandai phau ar bat hadu menta menne lakan mau I jaka kerteng jong u kum umlung bakrau jong ka them ribhoi hi baro ka wei Yau teu melung lakan mau I daki kon ki kseu haka sngi kha jong u ka ba shis pa khandai snem kata haka khat khandai teri ujleu ar hajar ar phaulai bala penbit penbiang daki kon bat ki kseu ki jong u ban lumru iki thiar sa jingkan mau tang ka ribhoi antam henrei saki wei ki poitri bakan sai bakan thum yaka moit ki khon chenrang yang khanrau bat ki wei Kumban supen kan mau yuba Rolinson Shadap lakha kasnong maurong ribhoi distreng haga khat khandai tarik ujleu usnem khat khandai spa khat sau badula khlat no nagane kasla perthei haga ar tarik urisau khat khandai spa khandai phau ar haba khen kulum nadu usnem balakha yu kata nadu usnem khat khandai spa khat sau hadu usnam ar hajar ar phaulai karta jong teu melung ka ribhoi kalakot shakashis pa khandai snam bat haba khain pat ya ka lungkhu snam jong ka jingkhlat no nakasla perthei kata nadu ka ar tari urisau khat khandai spa khandai phau ar hadu ka khat khandai tari ujleu ar hajar ar phaulai kalakot shakalai phuwai snam Namar kite ki kam bakrau jong uteu melung kala penki ya ka jingmut jing perkhat jong wei na ki khon jong uteu melung u Dr. Prangkupar war u bala shong thait na ka kam sorkar kum u JT director ka tanat ka koi ka khia ban lum ban lang ya baro ki jingshisha jong ukpa jong u Rolinson Shadam bat bala la ru ban pen urlong ikite ki jingthmu daga ba rakhe kerpang ya ka sngi kha jong ukpa daga ba pensa nam ru lengba ka duler bala tho tengkai hapo jong ki poitri bat ki we ki jingtho ya ka bala ai kerteng ka jingrwai bat ki phawar jong ka ribhoi ya ka te ka kot ka bala ai kerteng ka jingrwai bat ki phawar jong ka ribhoi la penlait pat ba do ba Charles Marngar Ubadeu MLA baru MDC Kamauhati constituency kumukong san lapen light pai baru iki music video kiba iki sur jingrwai kidei gibala tho hi do ba Rolinson Shadam bat la peliru yu mot sa jingkan mau yu teu melung kabala ai bat pentei ngobha daga seng ribhoi youth federation RBYF hagabala sakhilang do ba Meral Bonds im MLA kanongpo constituency kumusembut kongsan rengkat bagi nong yelam bahakmat jong ka ribhoi dorbar hamaurong ribhoi distreng kabalong kasnong trai jong uteu melung la ban kedoru bau ba Rolinson Shadam udeu ban ningkong tam na ribhoi distreng ubala pendap ika jingpuli haka kerdan graduate hakata kapor naka Cotton College Guwahati Assam katkum ki jinglum jingtep halor kite ki kam bakrau bala tho da uteu melung la sakhi bagite ki jingtho kidei ki jingkentu bar ki jing ai mensim shiki parado parasnam bakin kiu shaprang haga jingnang jingstat bakin sadum sabit haga jing im ka jongki yagate ka kot ki jingrwai bat ki power ka ribhoi phila banyo daga ba phithit daga ba order lengba naka Amazon Aday Dr. PK War ibala song thait kumu Joint Director jongka Health Services teng la song thait mentala kumba arpulais nami teka kejingmut kabangi don mentakas ngi kalong ban kenmau burom i pa jonga i ba Rolinson Shadam i ba barok fitip i long i melung jong di ribhoi maka jing im kas jong i kalong ba
lakai hang ni hari boy mat ila pass seka matriculation nang ten na po government high school na Shillong te hadin kata hadin bilayo ke degree le sing ila ban ong bau de we na ki baneng kong tam ki graduate nang ni na po kathan ri boy I pass nang tin na po Cotton College Guwahati ka hak tu kupor ka ha po ka Kolkata University ti lawan sini te hakadien bu ila kai ila try ko mong hikay kani ka school ka bahang ni sedang nang kong hang ni hamurok ila long nang hikay kani kala a ka jing mut yung inamar hakiti kupor kariboy ka long batang sadien ba te ila thao ki jing ruai ki ai ban ai man sim ya ki kini ki brio hak than riboy ban be ke jing start kuma pitep ba mentak singingin pelaj iki kot jing ruai bi thua na tu ki por ka bay dai ba ka culture but pini in na bar kung na hikai iwa sultanat ban be ke jing start te kentu ki ribai ki por bakin be ke jing start ho ka culture ka kidai ban preserve ka culture nrei ka bakoksan ban long kiba ya sekmat hakalyang tho katar puli dang di te le sing ilabon ong ba idei wein na kiwa brio kiwa prat tin kong sepang ka kanang ka start hang ni ba ka jing roi jing pa jong kani kri bhoi ti la tho kini ki kot ba ngastunat ba ka jing ang nuot ka jong I kala long ka ba biang menta namar bai lai I kat ni ka riboi kalaya sekmat namar ke jing le jing stam I kuma pinit sai I ke jing ruai ke jing tho ke jing I ba kalalong sisya kuma rolong te ngar ngadap de ke jing se bangalal lum yiki kot namar hakiti por empat don ka printing lani ke nadu ka por ka bomsya te yaki jing ruai ke bi thoro semla dan ka dokumen lani boy in tho tengah laile sitam ban lum keleng ba dan bok ba dan kiriu temen ki wanang ki wal tip fang ni ki jing ruai ki wanang na du ko por bi dang samlai pai tho te jing ruai ki wanang dan te ngai ngu sibun kham tam ki kini ki ba hamau rong ki badang ken mau te ki jing ruai te ngadap de ki jing so kemen ga khrau bang lala ban penmi mentakas ngi ya kini ki kot ko mo pitep kani ka riboy antem ka ba baro si boy pietip lut nang lut ba pimtip uai botho te hang ni ngamut ban pun bana ba dai pa jong ai bas dang ban tho no kong ya ka ta ka riboy wat ho kani ka channel ka pi a menta ngadap de ka ji sungu bakan saprang keleng ke ka ba ipai la le phin yo ni ke dai hakan ka sngi ko dai ke ru ka sikha ka jong I ka ba lakha I kun ski man kan mau buram I hak di kasika ju I da ga ba pelaj ka di ka kot but ka video film ka ba pini I sapang kato ka ni ki culture jong ka di kri boy ka we dai nadu ka sho ka ba dung ka ba ngi ngim ju isu untan rei hak di ka video phila ban I te ngadap de ka ji su sibon re phi ki media ba phila la ban saprang ni kini ba lengba kini ngai ku le phi ba ro te ngang ri I kun ksiu jeng I barolin sadap ti di parat jonga ti I pa jonga I ilong interested I kini ki ban penlang I kini ki jing ruai jong kari bhoi bi tho I parat jonga te la mtala bon benai bi la persang ban lum lang kini barokhat kini ki jing ruai ki kini ki poetry te mentak sengi baki penlat kini ka kot bad ya kane ka kini ki music video ki bansha sepen mi mentak sing po YouTube taka selong publicly available ti kini di ki jing ruai ki ba ki don mentak sing bengin se penlat ka wei ka keteng ka yen khenrau parari kalong ka jing ruai ban ong ki brio jong ka ribhoi barkhot ki brio jong ka khasi jantia bakin ya khmat
kamtam hakarukom jong ka jing start. In fact kadon kata kawai ka jing ruai ka paketeng jing start ba koridor ban ong kat nu ka jing don kam jong ka jing ban jing puli kani ka school ru bi rap an sna ikani ka school han ribhoi te kadon sa kawai ka jing ruai ka paketeng la poi ingpor takamud ba klade ka por ba khoi ki brio kani ka ribhoi kani ri khasi jintia jongi bakin penyach khmat bakin long ki brio ki ba make a difference hakane ka society jongi te kidon kiwe ki jing ruai ki bakham komik mta kalong kata kawai ka kerteng long sim ka beat ta kadon sa kawai ka jing ruai ka kerteng mut ki konchen rang ka bakhot iki khna samla bakin yach seprang bakin le bha hakarukom kiwe ki jing im bar ka bawa don kam tam ta si ka de ka baki bon ki bri ki betep ya ka ribhoi anthem te ka ribhoi anthem ila tho mai menta la panon kam ki bon ki program ban ruai te kani for the first time mentang ila le officially ban psnai ka music video but ka finally ka kawai ka documentary ngisna ban pen I ka rukom im jong ki kumni po ribhoi khamtam hang ni po snong morong kumnu baki rap ka ba kumnu baki dung ka ba kumnu baki shet jing shet te ngin si ibar khoi kita wat ka rukom ruai ki khna po lum ru ngin si I ka tam tas ni te kini ki jing ruai ki dang bon ki jing ruai ki ba ngi klam snai ki video ndrei kedon ka kot bagi lapan mi mentah tengah try bara khoi kidon ya ar paulai potuli ki jing ruai ti ki bon ba kidang ngasrai kidang don si ki jing ruai ki bompat pen mi bang idang collect haru mentaru te let's say da kadon sakawai ka pat ka batmai hadin kani insa don si jing ruai te ka jing thmu ka jung ipa junga ka long ba ilaju kwa ban pen mi kani ka jing ruai ikini ki jing ruai kani ka kot la slam ha tang ba bon bikil aja nama diklaim dokumen iparat jongi te ile kumno isdang wat na ki brio ki bakan mau ki nama tempat dokumen te don bok kidang don ki brio nasional ki batip iparat jongi te kia yarap ingi bangin yo ki jingruai te ka jingthmu jing ipa kampat ka yeng jongi kalong ban ya pen long yalang berkhot iki brio jong ka khasi jantia especially ka district ribhoi bakin tip ba baro mangi ngila ban ya chiprang bangin namar kini ki jing ruai ki badon jingmut khamtam ya ka jingnang jing start kata ke jingmut jungi ipa jungi ila ju persyang ban penlang kini la abun senam ha tang nadu last year ila hamlong aktif kini ka kam ti ila awat kini ki jing ruai tengah try hakalas san rubenai ti ila yo sikit pakin ki jing ruai kalong ka jingkeman ka bakraw na kamenta jonga kumu MLA uba mikman na kaneka mau ti konsensi bangayo ban don bentah kani gisngi ke program ka balapan baik kerpang na kaliang ki kun ki ti ki kseu jong I ba rolinson shadap I balaklat no iba kadong ribhoi hi bro koi kala ainam I kumu melung jong ka tem ribhoi kalong ka sngi ka kamen haduk kata bat kalong ka jing sarong na kamenta ka jonga kumulong mikmat jong ka mau hati konsensi bana kan ka snong maurong nang ni ka bahab ka mau hati konsensi udon umelung ubala thau ya ka tu ka jing ruai ribhoi antam haka ba baro kinong snong jong ka dong ribhoi ki ruai ya ka tu ka jing ruai antam ki school ki badan hari boy ki jirwai gani ki jirwai haki assembly ki jongki but hakino ki program ki bakerpang la jirwai gani ki jirwai ki ba unung melung ula thau ya gani ki jirwai but kalong ki jing so kamen ki jing so sarong yanga gani ki sngi banglayo ru ban pelaj ya gani ka kot ki jirwai but ki power jong kari boy hakaba sau pun nyautli ki jirwai ki bala compost lane la thau da I late rolinson shadap bat bala compile ya kene ke jingrawai do kun prang sngi jong I di doktor prangku parwar takum kene ke sngi na sngo ba mla klem da kan mau yo ne ru kraw jong ka dong ri boy ban ai ga buram yo namar ba nang ne na ka dong ga jongi umi kat u ne ru kraw bolong melung ba ki jingrawai gi ba u thau
Kilong sisa ke jeng mentoy yangi ke pateng. Bat nginget ya ke pateng ke banangwan barok. Tena kaliang ke jonga ngapen pau sisa ya ke jeng sengungu ke bakrau ya ke yeng kesam. Kamtam ya Dr. Prangkupar war ibala organize ya ke program. Rengkat ru kikun kiksiu. Rengkat ru bat ke kur syadap. Ibala don lang hakan ke sengi ke pemerintah. Kalong sisa ke buram ke bakrau. Nak mentah ke dong riboy ke jongi hi barok ke wei. Tena kaliang ke jonga ke kubor ke bang kuat ban ai. Siki pai ba long song snong. Jong ke tem riboy ke bai ke jongi. Hakan ke sengi kalong ke ne. Pi nak ke jingrwai ki bau ne melong ulah tau. Kilong sisa ke kubor. Kilong sisa ke jinggerku nak ke mentah jongi. Kene ke riboy antem ke bakran ke baong. Riboy ritem ke ri jonga. Lum lang ki kun jong pa teling in yang hakawai ke kerteng ngin kiu kerdan ru kam seneng kani ka antem ka khot yangi hakum kani ka sngi ka jing rakhero ya ka jing dap chispa khandai tnam ya ka lungku sngi kha ka jong ne ru kraw mulung jong ka temri boy ka jongi ka khot yangi kum ka dongri boy ka ri boy ri tem ka be ka jongi bangin dan ka jing teli ka jing longkawai ka jing e bangila ban kiu kerdan kam sejrong bat kam seneng nyanget skam bagi ni jingrwai ki jong ne mulung bala palai hek ni sngi rengkat ru ka music video ka baki kun ki kti jong ka temri boy bat ga jala bar ko kin se sakhi kin se yo i ka jing kraw ka bor prakhat ya ka jabeng ka bapro ka jong ne rang ba ki jing start ka bodan ka sap ka boble la ai bat ka jing e ka ba kerpang kham tam ya ka temri boy ka ba i ka jong i ta nakaliang ka jong ha hagen ka por nga ai kublei kerpang ikinong song snong jong ka dongri bhai lengba jong ne melong ube e ujong i ai khublei gerpang nak mendaki khon ki kti ki kseu jong ne melong kumju ro ai khublei gerpang hi ka kur sadap ya ka snong morong ka ba e ge jong i ka blok penmi ya ki reu kraw na ka por bat nge kermen skam ba ka dongri bhai ge jong i kanam sakut kumne lengba ki jingrwai ki jong u kan sakran yangi kinong song snong ki badan hapo ka dongri bhai ke be ke jongi namar ngi sngotu ya ka bor jong ka jingrwai la the power of music ngi sngotu ba ka jingrwai ka don ka bor ka jingrwai ka dei makai ka jingim ka ba kran yangi ka ba kershan yangi ka ba ngila ban yolong ka wai ka ba ngila ban yolong sitli ban kentiu ikiliang baro ya ka dongri bhai ke be ke jongi te sa sisen na kaliang jonga ai khublei ya ka yeng kasam ai khublei ki pajba nong song snong jong ka dongri bhai ke jongi bat ngangai skam ba naga dongri bhai be ke jongi kinang mi kire kraw kiban kieu haki kerdan ki basanang kon ra ka buram ya ka dongri bhai hi barak koi please ile ba Rolinson Shadam bulano senyang sigun hagi benta jong ki imlang salang ke pule ke puthi ke perkhat ke perdang ke longying ke longsem ke longkur ke longkhan bat ngi snow sarong hang bagum kene ke por ban yeng ha kene ke jaka nang benta kene ke program ke bakerpang ban kenmal ya kene ke si ke bakerpang ha ke balayo ban perlat ye kene ke thup jing ruai bala compile ha kom ke bade dai khun ni jong i Dr. Prangkupar war bat kumju or ye music video ke pas pelat smith di chip gas jong i kalong ke por ke bakerpang ke penmelung musim yang hilang barang. Kani ke snong kabala penmi bun ki nong hilang. Tip hadu kano kadi ke di syamap lanang abakla. Tangba katkum ke jintip hakarta ke jonga menta besau pulai senam. Gisyam ban ngilam ki bubun ki track record. Kiri orang ba kilong kemi. Ki bala jumi syakmat. Lah gade ke perkhat ke perdan lah gade jingbat iki pos per po jong sorkar lah gade ki wei ki kambalang hakim lang ka salang sunong ngorong apa koranyar len jo i ke jungi kala ju penmi ya kini ki klur ki bala penden kuram